Shad suk mynsiem, shad niam tynrai, kaba ju don naduh hyndai. Ka shad pynneh riti, pynpaw dustur Khasi. Ka shad ainguh aidem, ïa u Kynrad ngi nguh arti. Ka Seng Khasi Riraid Laban ka la pynlong ïa ka shad suk mynsiem ha ka 8 bad 9 tarik une u bnai Rymphang 2025. Ka dei ka sien kaba nyngkong eh ba ka Seng Khasi Riraid Laban ka lah ban pynlong ïa kane ka shad suk mynsiem da ka jingïashim khia ryntih bad jingïatylli jong baroh ki paid riewseng. La sdang ïa ka shad da ka jinglum paid ha ïing skul Seng Khasi ha Lum Sohphoh, kaba long ka thymmei jong ka Seng Khasi Riraid Laban. Siak riak riak ki nongshad ha la ki riam shad tynrai ba i shongkun ryngkat ki duhalia ha ki sur ba pynkyndeh, bad ruh ki paid riewseng, shynrang, kynthei, longkmie bad ki khyllung khynnah ki la ïaid paidbah da ka kjat haduh ban da poi ha madan shad ha Lum Shad Sngi. Hashwa ban ïa mih na Lum Sohphoh, la ai ïa ka nguh ka dem da i Rangbah Worjon Rynjah ban pynsngew sha U Blei Trai Kynrad, U Nongbuh U Nongthaw, ba un ker un da ïa baroh ban ïa poi suk poi saiñ haduh lympung shad, bad ba ki kam baroh kin long kiba ïaid beit ïaid ryntih. Khyndiat por ha Lum Dorbar, ki nongshad shynrang ki la shad mastieh ban pynshongshit ïa ka shnong ka thaw, ban pynïeng ïa ka shad ka kmen, haba la biang ka khreh ka khrum ha baroh ki bynta. Bad shuwa ban sdang ïa ka shad noh kjat, la kyntiew ïa ka lama jong ka seng da u President jong ka Seng Khasi Riraid Laban ryngkat ka jingïadon lang baroh ki dkhot nongkitkam, kynthei bad shynrang. Khlem da lyndet ïa U Blei Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw, uba la kyrkhu kyrdoh bad uba la plie kat kane ka lad ka lynti ban pyndon burom la ka niam ka rukom, i Bah Skor Jala, uwei na ki rangbah jong ki tymmen ki san, u la pynsngew pynsngap, kyrpad kyrpon sha U Blei U Trai Kynrad ba ka shad ka kmen kan bha kan miat, kan phuh kan phieng, bad ruh ba ka mei mariang kan ri palei, kan kdup palei ïa baroh lang. Te sngew kein kata ka kyntien, kata ka jubab, ka la biang, ka la bit, ka la hun, ka la suk. He Kynrad, ïohthiang ïohsngew, ïoh angnud ma phi. Ïoh he ko tymmen ko san, ko khun ka ksiew Kynrad ka Seng Khasi Riraid Laban. Ko phi la jari, phi la jaum ïa la ka shnong ka muluk. Ko Kynrad, kat ïa u pa u ni, khlem da jubab ïoh don kano kano. Te mynta ka nga kum ka Seng Khasi Riraid Laban ka dem ka nguh. Ko ni Shillong, ko pa Shillong, to peit to jngoh, to ri to sumar ban ïa kmen ïa sngewbha ryngkat bad phi. Ka mynta ka la shai, ka long kaba biang kaba bit. Ngi nguh ngi dem ha une u khaw eh khaw shan. Shi hajar, shi hajar, shi. Katno ka long ka burom ïa ka Seng Khasi Riraid Laban haba ngi ïohsngew ïa ka bom ka ksing, ka padiah ka tangmuri ryngkat ka kynshaw ba ki pynshit rhem bad pynsngew sarong ïa la ka jong, ki pynum ïa ka dohnud bad ki pynhun ïa ki jingmut ki jingpyrkhat. Ka shad ka la long kaba iphuh iphieng bad kaba shongshit bha. Wat la ha ka sngi nyngkong, kata ha ka 8 tarik, ki nongshad ki dei tang nangne na Raid Laban. Ha ka sngi kaba bud mynstep la sdang ïa ka nguh ka dem da i Rangbah Donboklang Kurkalang ha madan shad, shuwa ba ki duhalia kin poi. Bad ha ka por shiteng sngi ka ksing Lumphaid ka riew ban pynsawa bad ktik ïa baroh ban ïa wan poi noh sha madan. Ka shad ka la nang kham iphuh shuh shuh da ka jingïashim bynta jong ki tnat seng bapher bapher bad ka jingpynshngaiñ lang jong ki riewpawkhmat na kiwei pat ki tnat seng. Haduh ka por shuwa ban pynkut noh ïa ka shad, ki nongshad baroh ki la poi haduh 409 ngut. Kata 183 ngut ki kynthei bad 226 ngut ki shynrang. Shuwa ban pynkut ïa ka shad, ki nongshad ryngkat ki nongsynran bad bun ki paid riewseng ki la ïaid pyllun ïa ka madan lai sien lai wat ryngkat ka power ka kynhoi. Ani sngewbynnud ba ka shad kan kut noh. Ki samla ba rah lama ki la ïatawiar ïa ka duwan hapdeng madan. I Rangbah Donboklang Kurkalang sa shisien i ai ïa ka nguh ka dem pynwai bad ka jingsngewnguh ïa U Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw uba la kyrkhu kyrdoh la ker la da ïa baroh bad ba la lah ban pynlong ïa ka shad kaba jop. Ryngkat ka kyrkhu kyrdoh ïa iwei pa iwei kiba la ïadon bynta lang ban ïoh ka suk ka saiñ, ka jingkmen, ka koit ka khiah bad ka ïabiang ha ki kam ki jam, ki pule ki dangle bad ban roi ban ïar ban ïa eh ka rngiew ka rwiang. Khatduh u President ka Seng Khasi Ri Raid Laban u pynhiar ïa ka lama bud sa ka jingtem ksing ba khatduh bad ka risa ka kynhoi da baroh. Mynsiem ka suk ka kmen bad ka dap jingkyrmen ba ka shad suk mynsiem kan ïai bteng khnang ba ka deiti tynrai kan ïai im.